aku beli bisa sesin. Haki kating ke em ke kot ke dan bottom ke jong Trai ke jong fi Jisu Khrist. Haki di kapur ini oban ya samban tabat fi ke kubor ke chin ke jong beli shapang ke ai ke jingshah jynit ke shisha. But ganjayu haba shah jynit hakamaru Trai ke jingshah jynit ke shisha ke walam yiki lightly ke ai ke baja ke bakodor tam haka jingem ke jingibreu lightly ke bakodor ganja haka jingshah jynit ke shisha soban walam fi shapi ke lightly ke jingja ke banja ke jingshah jynit ke shisha to ini pai pat bat nga ke digapur banyak pusan ke ai ke jingshah jynit ke shisha jingshah jynit ke shisha ke jingshah jynit haka ba ki breu ki one show blay daga ba penrut daga ba pendam bat daga ba itilut yele di show bread no ikamet show Trai bread no ika jingmut jing perkat show Trai bread no ika jing baroh para show Trai ino ika baroh ya ke ba gila ban yo gila ban kuat gila ban snow bright baroh ino show ke ba mut kentai no ika ba haka ba day haka do but what part ika ba day ke ba kan mynsiem ke jingshah jynit ke shisha kam dai ke tu ke jingshah jynit haka bagi breu ke shah jynit pada hadin kata anda kela sengu tangan kela kuat Shah kela kuat ja kela kuat jingbam ke babang ya ke bau setan upen i ani ke dohi ka dawa haka por ba shah jynit pala dadon ke bakum kata ke jingkwak ke jingtrang ke jingsliang bandi bandi Shah lani ban bam jingbam ki breu apa ke doi ban shah jynit kis ngau kuat ban mino na ketuka ying jing duai ki kuat ban mino na ketuka kamera jing duai bat ki lech seka kamera shet lani ke kamera badon jing bam bat ki sedang ban bam lani ki breu ke balech ki ying mani ki lech ban ya duai shah jynit anda ke la sengu tangan ki sengu kumba mlashu ban Shah bat ki ino no yo blay ki ino no ya kata ke jing trang jing sliang ya ke mynsiem yo mynsiem jo blay ban iashem baru Trai Andrei kimino nang tu bat kelai bam jingbam bat ki ongo na mara bangila tangan bangimla Shah ike jing tangan margata ngilai paino marga met ke jongi ke dawa kata gomdai ke jing duai Shah jynit ke shisha kari tang ke jing pendap rukam kari tang ke jing le menle ke jing duai Shah jynit mrei kam longkain ke shisha lani ke jing duai Shah jynit kata ka ba yakir ya nia ya mai ka por ba duai Shah jynit Bishni ke dokti kataru kam dai ke jing doi Shah jynit kani ke kubor ke tin jo blai na ke isaya lanong ka basan popral ni puli shai ke ai ke jing doi Shah jynit ke shisha bat ka bam shisha kam dai kata ke jing doi Shah jynit ke shisha ke kata habat han habat kuasha kwa jing bam habat por ba doi Shah jynit serendar kata kenyo kata baroh badong Trai ayasha bat me ngatrang ye me ngasliang ye me kuat ban iashem bat me kata kin jing doi Shah jynit ka bagai no ika jing kuat ka do bade ka ban yo pat ya ka ai ka bakodor ka balong ba kynja mynsiem ka bade no blai mynsiem bakot un ai ban iashem yo mynsiem bakot iashem yo Jisu haka por ba doi Shah jynit pat kata ka kelalong ka bor halor baroh Tiu Jisu ong yau niu kynja la ban kedia no ta ka doi ber Shah jynit uniu kynja bang mor jingbymman bat ki bor jo jingdom usaitan hi ki pet no bat ki kedia no hakapor ba doi Shah jynit la dengi doi ta ka Shah jynit ta ka shisha no lama pi ni ka por no markata ai na ka kitab Isaiah san po pra ka ba nriu kini lightly ba kodor ya ka bangi de ban yo diang hakapor ba doi Shah jynit la dengi bo bangi botong bangi sliang itrang dan ke desire ya ka ban yo diang no blai kamading kong kadai ban loit no ya ki kynja jingkhum ke jingbymman kamading kong kadai ke jing loit no ke jingkhum ke jingbymman kani ke jingkhum jo ke jingbymman ya ka ba baman ukum ute ukum ki breu la ban loit no ya ki kynja genjri jo ke jingbymman ya ka bangem la ban yo ide ka do hanroi gajah ka ba kynja mynsiem Kidon ki genjri jingkhum baganja baman haga baganja mynsiem bat ya kata ke jingkhum jong ki genjri baganja mynsiem kini ki genjri jong ke jingbymman ki breu ke soto badan ke jingshakhum ki breu ke soto badan ke jingte ki breu ke soto badan ke kynja genjri ke ban te mrekim la ban light na kata
Tiga ta ke jingkhum juga jingbymman ya ke bala Trai ru Satan higi briu. La ban loit no ika ke jingkhum juga jingbymman tang ha ke jingdwai Shah jynit ke shisha. Hang ni ublai wang do mynsiem bakoi lang Isaya bakata na margata kada ke jingdwai ke shisha kada ke jingshah jynit ke shisha kadai kam dei mo kata ke bal loit no ika jingkhum ke jingbymman. Wat agak ni kapor bangai keren ni kubor, ay bakan dan ke jing loit no ke jingkhum ke jingbymman hanuri hanu, api ke basngap Shah skor, ke dan ke jingte ke dan ke jingkhum bakan jingbymman ke met jongfi, ke mynsiem jongfi ke jingwad jongfi, to ay bala loit no agar temu Jisu Khrist mau Trai, hallelujah. Ke ba arpat ke de Jah ke jingwad Shah jynit ke shisha, kalong ban pen kynja ke lyngkor baroh, ban launo ke kynja lyngkor ke jingket lyngkor. Bati ka ban pen kynja ke kynja lyngkor. Ka lyngkor ga diga tu ka ba seriem ladang inayuk sa du kulai ba kit du kali kulai. Bati ka bala kit ke jingket ba khia ka du ka kali. U kulai no kiu kit ke du jingkhia ya ka jingkhia ba. Banda poi sigi kynja ba ban kiu tip lei. Kulai ba pliu ni ya tik ba sugi jai ba du kit ka khia ka du ka lyngkor du ka kata. Bat ban light ka du ka lyngkor. Lam da don way pat uban wan man pylllait you tu kulai na ke lyngkor ndala poi ke jakau tu Trai upan sange adin ka tau loit no itu ka jingket ke lyngkor ke ka kali ke panya khlat no ke met kulai kom da kulai dong light luit la sting la ngusuk usang ban bam usang ban yat de jingbymman ka jingplai luit ke shisha da Jisu Khrist mau Trai ka jakain no bor leng mau mynsiem bakut pin yo diang ni ka bor mau mynsiem bakut wan ban la pendap no mynsiem bakut tekan ke dia kynja ke kynja lyngkor. Dan abeng jong abet jong firu ke Shah skor kubor ka ban don ke lyngkor. Kaba tie ke lyngkor ka ngikit ngiso ba ka ban khia ke jingban khia ba shir kiba. Ke kynja lyngkor jong ka pop ke lyngkor jong ke jingte jingkhum ke lyngkor ke jing susi ngila ban don ke lyngkor jong ke jingiasyllok ke lyngkor ke jingbysni ke lyngkor ke jingisi ke lyngkor ke jinggransni ukikin wan rapat ke jingkit ke khia yaladi. Panamar kata kanila ban light no ya kan ke jingplait jong ke jingket lyngkor baroh tang de ke badwai but Shah jynit ke shisha. Kamdai mangama pi wa pylllait udah mynsiem bakut udah Jisu Khrist belum ke bor jong aba jong pi leng baga jing dwai but Shah jynit wadu kunu blai Jisu dwai ban Shah jynit agini ke sau pos ngi dwai baru plai luit ya ke jing plait ke bakrau ba per Shah in Satan king pada wanra ke gospel ke jing penem agi mynsiem ke bakodor ke balai pat ke jing Shah jynit ke shisha ga ja da ke balau no ya kata kan pan pylllait no ya kita bala Shah ban bein Sengapan pylllait no ika Shah ban bein. Adu kam dai ke jing dwai Shah jynit ke shisha ya kan pylllait no ika bala Shah ban bein. Dan ke bala Shah ban bein. Ki Shah ban bein ki kalong ki mrau jong Satan. Ki Shah ban bein ya ka pop ki Shah ban bein jong Satan. Ki Shah ban bein ya ki ba kam kraubor. Ki Shah ban bein ya ki ba kam halor. Ki Shah ban bein ya ki kenrat. Ki Shah ban bein ya ki riu baman ki riu krau. Ki Shah ban bein ya ki ba kam klein. Berkata laban plai luit tang dak ba dwai ba Shah jynit. Haka dak jingban bein baroh kam dai ke jinglek ki briu hot ki briu berunar ki briu ba Khrist ki briu ba sarong gile kata. Mredai ki mynsiem baman ki psut haki ki briu kain. Ki ban bein ki weipat ki para mynsiem ba kodor. Kalaban non ke jingban bein ke rui ke dan ban bein ki jat ben riu ke ban bein ki sim ke ban bein ki non sanshar ko muhitlar ke jingban bein ki riu sanshar baman. Ya ke psut to Satan kain. Bagani ko wanra ke jing jar hai kita ki berit baria lani ki badon ha ke jaga ban Shah ban bein manuan pylllait ke jing Shah ban bein udah tang mynsiem bakut kain bagani ke ja anda haba ngabat pingile ke jing dwai Shah jynit ke shisha oi ke ban pen kynja ke lyngkor ban ke dia no ke jing ban bein baroh pan pylllait luit ya kita Jisu wong Shah oh ban pylllait ke ki koidi ne ke jing bandi Trai jong abat jong fiu Jisu Khrist pylllait ke ke por ke declare ke ke tin ke jong Trai kadan ke jing pylllait luit de fi kadan ke jing pensting ne kata ke jing ban khia la pylllait ke lyngkor la ke jing sai kum ni ganjri baroh ke batek ke kum ya norino ke por ke lengba ke kuboru plain ke ko ye fi shemi ke jing dwai Shah jynit hang nu bidon persang serang man pan bor no Trai no ye fi apa bisliang bi pan oh Jisu ong pan de ben yo diang ke men no bi kalang ke badap Blain ker ko ye fi dan ke guru ka ba fi kwa bi trang jingiasyllok sa phone in ye dwai oh blain ker ko ye fi bila ben share ke message ke we pat ke paralop subscribe ka bad ngin yo pat ke we ke kubor hagas ngi bala shai to blain ker ko ye fi nang ke burom ke jung amen and amen.